Hagasngi khadu jong ka lempung ka shat suk mensim om tang hajayau henre ka khandai lat ru kala sakhi ya ka jingshat bat kumju ka jingsawa ka ksing ka nagra ka tangmuri jong ukhon khasi khara lengba ka jingbu ya ka LED screen hakane ka jaka ban ai bentalang ya baro kinong leit nongwan ki ba khlem yo lat ban shim benta hakane ka lempung Hagane ka sngi ka madan waking kala dap smam da kinong shat kenthei bat shinrang hagaba ka sngi khadu jongkane ka jingshat ladon hadu kumba 1000 shispa khandai punriu ngut kinong shat ki bakan thop yakin riu spa khat prangut ki shinrang bat san spa nyo pho prangut ki kenthei Haba batai halor ka shat suk mensim uba paya bi senrem Assistant General Secretary ka seng khasi kemi ulaya thu ka shat suk mensim ka dei ka jing shat jong khun khasi khara ban ai ka ngu ka dem yu trai kan rat nong bu nong thau ubala the kar hai ka jing kur khu kar do ka jing the sei yu khun ban riu ka briu hinyo trem Ya ka lumpung shat suk mensim laju penlong haswa ka ayom perem hakaba ka mei mariang kadang spe ban ki im hadin ka ayom telang ka bakrian kane ka shat suk mensim ka pen phalang ye ka rukom long jong ka jait ben riu ka ba pen pau ye ka akor ka burom jong ka kenthei ka pen pau ye ka jingshin rang mensim jong khun dap shin rang ka pen i ye ka rukom senshar ying senshar sem Kum ushenrang usat tawer ye ki kenthei ka ba pen i bolong unongri nongda ye ki kenthei ba ka jingbat ye ka white lam ka pen pau ye ka jingkloi ban yada yala kari ba ka jait ban riu Usimpia ka ba ubat hakti kamon ka pen pau ye ka benta jong u kum unong senshar nong khadar yala ka ying ka sem ban sempa sempian yala ka kor ka jait ba yala ki khun Ushenrang ushim ya ka benta jong ki ar jingkit kli kum ukini hala ka longkur badukpa hala ka ying Habaya dei bat ki kenthei ka pan shniat ha ka kli ka jongki ka pen pau ka jingkhoi ka jing soti ka jongki ka akor ka buram bat ka jingshat ka dei ka ba jai jai ka ba pen pau ka long ying ka ba jai jai bat ka ba khlain Uba senrem ulai thu ba mentau snam larakhiru ika jingdap sanpho snam ka jingyo ka jela bapura bat kumju ika jingdap nyopho san snam jong ka jingyo lai loit kari India ka shat suk mensim ka bangi perlong lai silencer au nusem momenta kada ka kandai spowat harwa trek menta kasmi au ni na yeyong kare ka shat ka ba ni aingu aidem yu play track ra nongbu nong thau ya ka jing the sei ya ka jing gerbu ki ba u lai kare ka shat ka kemen ni ju perlong akhbat jong ka ayom frame ha ka ba ka mi mariang kanang spe ban kiim adin jo katlang bakriat berbawa sudah kini kasat kemen gejungi ka pen phalang ya ka komlong torkoman jo kajait pendu gejungi ka peni ya ka akor ka purom jong gelong kedai ka peni ya ka jolong sendang mesim jong kundap senrang ka peni ya ka kom sensari yang sensar sem ini i musenrang usat tawer plun ya ki thei sotni ban pri bo dei unong ker unongda ya ki kendei ki kena bat ubat akti wajlam bau kloi ben yada na ka benda kari bat kejat penriu ka kendau pasiam usempia ubat akti kamon ka peni ya kajing ka benda ka jungu kum unong sensar unong kadar ila ka yeng kesem ban sempa sempan yala ka tur kejat lani nakabenta kikun aka juga por senrang isim ya kapenta juga artli jinggit kli bini hala kalongkur baru pai la kikun di kikendai pan ulas pan atau pangsiap kemudian artli jongki
kapni ke jinglong bakubur basuba ke jinglong sabdi ke jongki ka akor ke burom awan pipet kor kom shat kalong ke jishat ke jai ke bahinin kene kalong kapni kilong ye kalong sem ba ki dei balong ba jai ke bahinin nang ba kilong yang di baklan terus kem